Hagjing lekai Argentine Premier Division hapreng ka River Plate Persia ka Rosario Central. Aba bhai siang nang jing lekai ka Kanhon lekai Di Maria ka Rosario Central ka khur ka ramjop. Aden bagalala abat lem ka River Plate da shigulanan. Hagjing lekai Perlok hapreng ka Liverpool Persia ka Leeds United. Hagan jing lekai ka Liverpool ka liyo shwa ban thep argol haga kela step. Kata kaliyo bentep ya gol ka Nyngkong haga minit ka bahnyau bad ya gol ka baar kaliyo bentep haga minit ka basau peu Henry haga kela mit ke rangai le kai Jong ka Leeds United kela Tracy Tom bad kaliyo bentep adu sau gol haga ba Liverpool kala mat ya ka namrem haga ngi jinga le kai bad ya gini ki sau gol Jong ka Leeds United kaliyo bentep haga minit ka bahnreu henyau peu lai bad haga minit ka bapra peu san Hagjing lekai Duran Cup hapreng ka Langsning Persia ka Mumbai aba pai shagna ka jing lekai haga kela step ka jing lekai ka Long Maria khaj haga ba baro artli ki Kenhon ki khlemla bat pen khijar Henry haga kela midpat ka Langsning ka lala ban hile kai bha haga ba galala bat pelim suk ya ka Mumbai adu san nanot baria gini kisan gol jung ka Langsning layo ban thep argol dau aman ban marshi gol layo ban thep dau ke mukhim deibor badu Samuel Agway par kecing lekai Duran Cup hapreng ka Trau Persia ika rentai hagan kecing lekai ka de kecing lekai ka pemari ka Jubor Henry habakut kecing lekai ka rentai kala khur ka nam job haga bagalala ban pelem ya ka Trau da sau lalai bar hagan kecing lekai orang lekai ka rentai ulay ban thep Hattrick Abangi phai shikami ikhen point naga group A ka East Bengal ka bad ya ka Kyrdan ka Nyngkong naga group B ka Samaleswari Sporting ka bad ya ka Kyrdan ka Nyngkong Naga Group C ke Jamshedpur FC kepada ya ke Kyrdan ke Nyngkong. Naga Group D ke FC Rangdai kepada ya ke Kyrdan ke Nyngkong. Naga Group E ke Langsning kepada ya ke Kyrdan ke Nyngkong. Bad naga Group F ke North East United kepada ya ke Kyrdan ke Nyngkong.